kat badang iaid ki sngi ka tnat Pulit pyniaid kali jong ka shilong traffic police kalanang peit ngor bhaya ka rukom iaid ki kali ka baju iaid man ka si ha shilong ki baju pynkheiñ ki kyndon an kat kum ka motor vehicle act mynta ka siru ka khat khandai tarik naitung na ka liang ki Pulit pyniaid kali jong ka Lumdiengjri police station kila yok ban bat biang sa Tylli ki kali ki bala pynkheiñ ka an jong ka motor vehicle act da ka bata hit Iong bat ka jing modify ki kali bat ru ka jing Pyndonkam ya ki light VIP Kitei ki kali bala yobat kadika Alto pick up kabadonyo number ML05N hingyo iwe kendai R kabadika private kabala Pyndonkam banta yit Iong bat kawei pat ka sumo kabadonyo ML05G san kendai hingyo henrio kabaju kamay na umroy sa shilong bat kani kala Pyndonkam ban modify bat Pyndonkam ru banta ya ulay VIP katei ka jingyo bat jong ki Pulit kadai Karikhana point bat nakaliang ki Pulit kila patar no ikayit Iong bat ru dakabalao no yakalay VIP Shushu nakaliang ki Pulit ki Pyndonkam da ka fine ya katei ringkat ka hukum bambet syu banta yet Iong pat modify na markam ya hap kat kum ka kyndon kali baju kamay nakalong ki kali shimet ni kali kamay kat kum ka motor vehicle act Ya, 5. 5.